Hasya bangin ruai, tungin syak skor kendiat naga ketin kejong ublay, naga gospel umat hayos kalenong kabasan kadkot kabalay haduk kabasyapo. Suk kibaduk hakam sim naba jongki long kahima kibning, suk kiba snusi naba anpen tengan yiki, suk kiba jam nuat naba kinyo yaka kandung, suk kiba tengan bat kiba siang yaka hok naba anpendap yaki. Suk kiba isen naba an isen yaki. Suk kiba kuat hakado nuat naba kinyo ya ublay. Suk kiba penyusup naba an khot yaki ki khun ublay. Suk kiba yok pen shitom na ka benda ka hok naba jongki long ka hima ki beneng. Naga kitab simpan pau kalenong ka ba athawai kad khot ka basau. Di ublay unyat no yaka jingchau umat baro na ki khmat jongki. Bat ka jing yap kan om long shu, lem ne ka jing susi, lem ne ka jing yam, lem ne ka jing pang, kan om long shu. Kita ki ba man shua ki la le no. Naka shiti shaki nong rum, kalan nong ka ba khat sao ka khot ka ba khat nyu. Namar ka hima ka jong ublay, kam long king ka ba bam bat ka ba di. Henry ka hok, bat ka jing sup, bat ka jing men ha sing ka khut. Naga gospel umat hayos kan nong kabanyo kadakot kaba at buway. Om ubriu baro uba ong hanga atray uba nyolet hapo kahima kibneng. Henry utakin uba le yakamon upa jonga uba habneng. Tungin pendem hakmat hublay kicil tuai. Ngawana jan jong me ablay bo kupa jong ababdeng sa shisin pat kin ko pa bi po kan ngano phais ni trai ngadam hakmat jong me kin ko pa bi namar ka jing iet ba ka jong me ka pamela pelak yang akum ka syakri ka jong me atrai yak bangala yo atrai kan radan hulai na ka ktin ka jong me kin ko pa bi hoi ka long ka bor atrai kan radi ka jing em ka jong akin ko pa bi habanga yat lan ti kin ko trai namar ka ta kin ko pa bi ka jing em ka jong kin ko pa ni mat shibun ka jing e kin ko trai bada play bi ai bor nga ka syakri ka jong me trai bangal laban rai kalama jangga gospel syapang ngejing sokin ko pangien namar antrai jesu bien melai nakan ka perthai trai sekari ka petiang gu jame ablai ka bamila kre kin ko pami ka jingem ka jangi trai we pe we kin ko pa hakira ka phai khmat jame kin ko pa ngada duai ro ablai baye bat baye sri e milong ablai jonga kin ko kan rat ma me ya da padang ka jingem ka jangi kin ko pa kun ki khun ki jame mangada duai ro ablai baye bat baye sri e apa ka rempai kristana kini ke sia trai kan ni chipon ni mat ke jing trat jing swai trai namar ki wad ke jing sok jang ka perthai kin ko pa namar ka ta kin ko pa bien ba ka jing sok ka perthai trai kan kam ai jing sok kin ko pa yang ni ubre wi we pi we trai ran re ablai ba ye ngawan jan jong me kin ko pa bangat wai kin ko pa bien ba ki khun ki jong me ki ran pen rastan trai ki ba pa da ki ba pra kin ko pa bien namar ablai bien kyam sham ka jing sok ba jana jong me kin ko pa mar ablai ba ye ban bai snai to ai kin ko pa bien bagine ki kantin kin ko trai ka bang layo ban pan snewa kan ka por kin ko jesu me lo blai ka lam ji ka chingem ke khon jong me lo blai ka chingem ka jong hi kin ko kan ran me tien yang hi kin ko pa bien bangin jan shame kin ko pa namar ka ta kin ko pa bien ni wana khama jong me trai ngi yo atrai kan ran ki baro ka ching ha ka jong me namar ka ta kin ko pa mi snai mo me kin ko pa ngi bangin ya lan ji kin ko trai ring ka ban me kin ko pa bien ho shisha kin ko pa bien ai ba ka jing trat jing smai ka jong hi kan do no kin ko pa rem le bien to ai ba ka por jong me kan trai no man sim ma khwat hangi kin ko pa bangin yo bor kin ko pa bien ban shakri ame ha ba ka jing khang lat baro kin ko pa bien roi trai jesu bi alam nan tiang hi trai kan ran bangin wa ka jing som nang kin ko pa ai ba ka jing na ka jong me trai kan yan ka persha ka jing em ka jang ba ka ring baro ka wai blai ba ye ban bai snai e ngan wai ro na ban ta ki tu ka ban shim la ya snau ya ka tien ka jong me batum shimla yo sneu ya ka kerting ka jong me ablai to ai ba ka por ka nang don ya ki kin ko pa bien ba kan shash kor ba kan yo sneu ban phet ban phai khmat jong me to is nei ma me kin ko pa ba siao ma me man sim ka jong me kin ko pa bien ba man sim ma khwa jong me trai don bor trai ka nan ki shakri ka jong me nga duai kin ko pa bien ba ngem ka sing ka ching ka ching tan jo kin ko pa what I lat kin ko pa be ka bor jong ko per thai kin ko kan ran ka ba yo ja ka ba ki man sim jong ni rai trai tu sha yang ni sa shi sen kin ko pa bangan phai ka man jong me kin ko trai na man yo ye ka ching sok ka jong me kin ko pa da hi ma ka jong me trai kan ran ka ba dap tan ka ching sok ching
kemen kin ko pa atrai kita ki agas nge ko khaddo kin ko pa ye bagi ta ki bro kin sak hot ye mi atrai rai trai ta bom le ka mon ga jam mi trai kan ran kim yo cha ka ne ye po ka hima ga jam mi namar ka hima ga jam mi trai kan ran kalong ka hima ka bom bom ti trai ka bar dak tang ga chik sup chik kemen kin ko jesu tu is name ma me kin ko pa ye ni ki khon ga jam mi to ai bagi ai ki bro kin ko pa ye ka chen ga jam mi trai kan ta ki man sim ga jam ki khon ga jam mi am le ya rap len ti ma me kin ko pa ma bi mangin ya kin ko pa me ka kom man sim jam mi mangin lai ki ai ki bro ka ching char khai jong ko man kin ko pa na du mai kin ko trai kin ko pon ai bagi ai ki bro kin ko pa bi kan long ka ching alam man sim jam mi kin ko pa kan long ka ching rap ka jam mi kin ko pa ai trai kan na ding ki khon ga jam mi trai mangin ya lan ti ka mon ka jam mi kin ko pa ai mangin do no ki bro jam ka per thai kin ko pa blai bi bet bai snai a sha yang ni kin ko pa sa shi sin ban jan ban phai jam mi mangin yo man a trai kan na ka ching ban em ka jam mi kin ko pa bi na mar ka ta kin ko pa bi ka si ka ching em jam mi kan non kam kin ko pa bi ya ka ching ka la ka bo kin ko pa blai bi bet bai snai na mar ka si ka ching wan ka jam mi blai ka long shi sha ka bai trem ha do kata ngim la ban tiap kin ko pa bi ka ai ka ban loi ka ching em ka ching la da ngim ka la ka bo kin ko pa rai trai sha sa shi sin ab lai mangin phai khmat jam mi kin ko pa trai ka na di kin ki ai ka ro trai ngapa na trai ka na ka kerteng ba yam dan por ka jam mi ab lai ya lam yang ni sha skol na ka shapri ka jam mi ka ni ka por atrai ya di ne ba ro kin ko pa bi na dam na dua ka sak chat ba khut ka jam mi mentab lagi atta ba bam jukut ru amen ya di ban nge hayung upa ya di ban nge hayung upa ya di ban nge hayung upa en kmen yung upa biya lai wanga cha yung upa biya lai wanga cha yung upa em đi kmen chỉ sư cả lần thôi hai yung upa Yesu kalantoy hayung upa Yesu kalantoy hayung upa en kmen Yesu kaluti chayung upa Yesu kaluti yung upa Yesu kaluti yung upa em đi kmen ở đằng cây yên sông nè hân anh cầm phơi đây ai cả ski ở đằng cây yên sông nè hân anh cầm phơi đây ai cả ski dan kaying song ne hanen comfort I can see shalom dead ki I try can mau yang I try can mau yang I try Atukan mau yang jalan dari Nop yang you tisu nop pendem top dan piau Nop yang you tisu nop pendem top dan piau
กันเมาอย่างงาI try oh I try I doกันเมาอย่างงาI try oh I try I do